Nga aingo yo blay maga ktin ga jong blay ka pen kan ma wingi na ka por shi ka por ha ga jing em ga jong ab yom pi kumno bangi ngi hab ban yat kumno bangi ngi hab ban em ga ktin ga jong blay ka download ban hi kai kumno bangi ngi em kum ki bangai ka ktin ga jong blay ni ki proverb kala nong ka khat lai ka khot ba ar saw ko ong kum ne uta ubom pendon kam yala uding sempat ushun yala ukun henry uta uba it ya usneng sempat ya habau udang kena ong ga kten ga jong blay hang ne ga kten ga jong blay ka pen kan mau yo le sen ap deng jong pi gi ba pat yak di ka por ki kemi ki kpa ga kten ga jong blay ka pen kan mau hang ne uta ubom pendan kam yala uding sempat ushun yala ukun henry uta uba it ya usneng sempat ya habau udang kena don bun bagi kimi gi kpa hagi ne gi singi ba mata ki pen le ro ele gi jong gi khun gi jong ki pen sarong ye gi khun gi jong ki da ka ba ki le kat ka ba gi khun gi jong ki sngo ba ha ba gi khun gi jong ki le ba klar o pi la nang mo khun ban le kum to la da gi khun gi tu ro kim sneng kim krau shu ye gi khun hagi ne gi singi balai gi khun kim nang shu ban burom ye gi kimi gi kpa namar bangi ngi klat ki kimi gi kpa ki klat ban hikai gi jong gi khun kan mau ko ksten ke jong blay ka pen kan mau ngi ulane ka brio ki baladon ki khon ki bom sempat ila ki jong ki khon haba ki le bakla ka jing im jong ki kam dei ba pi it ye ki henry pi shun pan ban ila ki jong ki khon ki jong pi kata ka dei ko ka ksten ke jong blay ki hikai kam dei manga ba hikai kata ka ksten ke jong blay ki hikai lar pi pulai kitab proverb kalanong ka ba khat lai ka khot ba ar pusau pin lap hang to ka ksten ke jong blay ka ong uta bom sempat ila jong khon jong o la ne khon jong ka hagapor ki dang kena hagapor ki gila bakla ka jing im ka jong ki kam dei ba ngi ngi et ki henry ngi shun ye la ka jong ki khon henry utau ba et usneng usempat yo haga ta kapor ka ba ule bakla don bun pha ki khon ki bom bu rom shu ye la ki mi ki kpa ha ki ni ki si ba manta wat ye ki mi ki kpa ya ka kami ki khot pha yau kpa ki khot ki kami ki kpa pila ju per khat em balai ki khon ki jonga ki kala long kum ne balai ki khon ki jonga ki kala sniu kum ne balai ki khon ki jonga kim nang man buram hatung ju per khat em ya gane hatung ju kareng em ya ki khon ki jongi haba ki tu hatung ju kareng em hatung ju sneng ni sempan em ya ki khon ki jongi haba ki thok ki shukar haba ki le ki kam sniu ka jing em ju ki hatung ju sempan em ya ki lada pi it pi sneng pi sempat lada pim it pi encourage pen ban ya ki pi ai men sim pen ban ya ki o kon pi la nang menta o kon pi la start kan ni ki jing start kan ya lam sha ka bam do wat ka jing em jong ki kemi ki pa ki ne ki singi ki dap ap deng jong ka jing sko si baboni ki kemi ki pa ki sko si na mata ki khon ki jong ki kim nang man buram ki kemi ki pa ki sha senshar ku masha senshar ha gitu ki shakri ki shakor na ki khon ha ka jaka ba ki khon na ba ki la he kin long ya rap ki kemi ki pa ki long pan ban ki mrau jung ki khon kin long ki mrau na do ki dang red ki long ki mrau ha do ki la he hato kum ki kemi ki pa ha ni ka por ka ba menta ha bang yo sgo ni ka extend ka jong blay one am I makan repeat haga jing im ga jong pi ba pin shu long marau sa na do ki dang rit ki khun ki jong pi ha do ki la rang ba la da pi i ki khun ki jong pi ki nam bet la da pi i ki khun ki jong pi ki le bakla sneng sempat ni marga kten ki jong blay ka hikai kumta om tang kata wat u blay hiru ya wa u it u sneng u sempat ong ga kten ki jong blay la da pi pule na ki hebru ga no ba khat air ga khot ga ban riu go ong kum ne namar ya ba u try u it usneng bat usempat ya ukun baro ya uba upediang usneng bat usempat utrai ya uba uit usneng bat usempat lar pi don hapding jong jing jinjar ga jing im ga jong pi lar pi don hapding jong ga jing sham jing ga jing im ga jong pi yol se ga de ga por ga bo trai usneng bat usempat ga jing im ga jong pi namar yol se ngim yat bet kat kum ga bo trai kwa ga jing im ga jong pi yol se ngilong ga batam sneng no trai utrai kwa bangi ngin pen bet ya ga jing im ga jong jong pi kum joru kum ki kimi gi pa la da pi sneng pi sempat ya gi khun ga jong pi kam dei ga ba pi shon ya gi khun ga jong pi henry pi e ya gi pi kwa ba gi kin ya ga lenti ga ba dei kum ba utrai kwa ga jing im ga jong pi ha ga jing long ga jong pi kum ki nong bot ki jong o utrai u sneng bat u sempat
ong uneu nong tho shi Hebrew nagala nong ba khat ar ka khot ka ba henrio uneu nong tho shi Hebrew wong utra ye ki ba u it usnang ba usumpat lada piru pi it ki khun ki jong pi ko ki mi ki pa lada piu I bagi ki bakla ki yat akalenti bom dei snang sempat ke utrai uhikai ga jing im ki jong ab pi dei namar kata to ai bagi ngin buat kan yang ni ka ktien ka jong blai ka bla hikai yang ab pi kenang bagi tak ki khun ki ba pi dan kin long ki khun ki ba ko ngu sneng ki long ki khun ki ba yat bet om kita ki khun ki ba kedor ha ga jing im ka jong ab jong pi kum ju ru kum ki khun ha ga jing im ga jong ab ka jong pi tong in long ki khun ki ba ko ngu sneng ya la ka jong ki mi ki pa namar ka shithi ki jong pol sinong Ephesus ka pen kan mau nang nong ka ban riu ko khot ka ban gong ter ter hang tu ong ko ki khun to pin ko ngu el jong ki mi ki pa ong ka tin ki jom lai ngin ko ngu el jong ki mi ki pa ki jong pi la ra ni kwa ban long ki khun ki ba ko ngu sneng hau trai ngin ko ngu sneng shwa na lagi jong ki mi ki pa pi namar ka ne ka long ka hukum ka ban kong ong ka tin ki jong lai bat ka ba dan jing kular om tang kata ka tin ki jong lai ong ba pin nang im slem ru ju dei namar kata kum ki khon to ngin long dei ki khon ki ba burom me lagi jong ki bi ki pa namar ka khten ki jong blai ka hikaya ngai pi ba khten ki jong blai ong ko ngo e lagi jong ki bi ki pa ngai skam bi os ngoi ni ka khten ki jong blai ba ngai skam ka long ba jing kar khu na ma ka jong pi to blai dong kar khu pi amen